Ki tyllong khubor ki ïathuh ba ki don ki briew kiba sahkut ha ki ïing mala ha Thana Road na ka daw ka jingpluh ding kaba la neh palat 2 kynta eiei ha ka nohphai sngi jong ka 14 tarik u Risaw 2023. La ong ba ki pulit ki dang ïaleh ban sei ïa kitei ki briew kiba la don ha ki jingïap ler namar ka jingjur palat ka jingkhluit bad ka trem ding. Ka jingïaleh ban pynlip ïa kane ka ding ka dang ïaid shakhmat haduh mynta bad kam pat don kano kano ka khubor kaba thikna la ki don ne em kiba mynsaw na kane ka jingjia pluh ding. उतना जाना मत जाओ भैया, क्या है? ब्लैंकेट लेके आना कुछ। ब्लैंकेट, ये घर से ब्लैंकेट होंगे। ब्लैंकेट एक लेके, ब्लैंकेट। फटाफट कुछ भी, जो भी है। खाली एम्बुलेंस है मैडम, वहाँ पर। आजा, आजा, अहमद, आजा। बहुत किसी ने लगा दिया, ये नहीं आप ना नंबर फर्स्ट। ये पकड़ो, ये धक्का दो। এই গাছ অব্দি জ্বলে গেছে। গাছ ওই ছাদের উপর থেকে আমরা জল ঢালি, ঢালি গাছটা। आप लोग पकड़ के रखिए। और आजा भैया, स्लाइड करो, स्लाइड करो, पकड़ के। इसके ऊपर धीरे से। पकड़ के रखिए, लेकिन पीछे पकड़ के स्लाइड करिएगा। Slide, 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 slide. पवन, आप कोई बीच में मत जाओ, साइड में। पवन अंकल, आप एक बार। बॉडी को पकड़ दो ना, उनको बोलो बॉडी पकड़ लो, एक आदमी, एक आदमी बॉडी पकड़ लो। हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। One sec. Dinesh ji. Okay, moving down. ओ दिनेश जी, और कोई तो गोली ना मारना। और कोई आदमी मारना। और कोई आदमी मारना है जी। और नहीं, और नहीं, और नहीं। ठीक है, मार आदमी को ना बनवाई जी कोई। वहाँ पर आदमी कोई नहीं, कोई नहीं। Andy, your wife has been sitting there. She has been ready for a while now. Go for the test, son. I'm already watching the test, Mom. Son, it is important to take this test at the earliest. Mom, why do we need to rush? What will happen even if we're late to take the test? Look, son. You see, that is why it is important to reach on time. Go. Within the first 3 months of pregnancy, it is important for the mother to get tested for HIV in order to prevent the baby from getting infected with HIV, so that the mother and the baby can live a healthy and long life. Earlier the checkup, healthy life confirmed. Get yourself tested for HIV during your first pregnancy checkup.